U MLA ka 17 North Shillong Constituency u Bah Adelbert Nongrum u la ong ba ka jingdonkam mynta ïa ka jylla ka long ban pynbeit shuwa ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Assam bad Meghalaya ban ïa kaba phiah ïa ka jylla, namar mynta dang ïaknieh jaka tang bad ka jylla Assam. Hynrei hadien ka jingïaphiah jylla ïoh hap ban ïaknieh jaka bad u Garo. Phi halor ka jingdawa jong Khasi Jaintia State to ai kita kiba dawa ki don na ka jong ka jingsngewthuh ka rukom pyrkhat. Hynrei ha nga shimet hi ka rukom pyrkhat ka jong nga ka long tang katne ba kaba kongsan duh ngi donkam ban kem ïa kane ka sim kaba don hajan, ym ban beh ïa ka sim kaba hiar sha jngai. Kaba mut ban ong ba ngi donkam ïa ka reservation, state reservation policy, mynta la wan sa ka roster system. Kaba nang ithuh shuh shuh ïa ka jingdkoh jong ka reservation policy, kaba donkam ka dei immediate mo, kaba dei ban take attention na ka liang jong government ha ka ban wan, ban review, ha ban wanrah ïa ka ban review bad ban revamp ïa kane ka policy kaba la long outdated, kaba la slem bha. Kane dei ba kongsan duh ha nga hi te nga sngew ba ka reservation, ka state reservation policy ka dei ha khmat duh, ym kata ka separate state. Namar separate state ruh dang ngi pyrkhat jngai, ngi hap ban pynthikna sha u pud u sam. Namar ïoh ngim kwah pat, ïoh ngin mad pat sa kawei pat ka jingeh kumba ngi mad mynta ka Meghalaya bad Assam. Mynta ngin ïa tyngkhuh pat para ma ngi para riewlum, u Garo bad Khasi. Te ïa kaba dei kane ka subject ngan ym kren ei, ngam kwah ïa ban kren ei. Hynrei kaba nga sngewthuh hi ka dei ha khmat duh ka dei ka state reservation policy bad kane ka election issue kaba u paidbah u dei ban sngewthuh. Namar kane kam dei ba ngi beiñ ïa ki paralok Garo, ngi don ha kajuh ka state, ngi long kum shipara, ngi ka la khia thew palat ïa kiwei ki jaitbynriew. Kaba la sngewthuh mynta ba wan ka roster system lei ka jingduhnong kaba la nang pynpaw shuh shuh ka jingduhnong jong ngi ki khun samla jong ka Khasi Jaintia. Dei halor ta nongrim, haba ong Khasi Jaintia u dei u Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u dei u paid Khasi ba ïar. Ka mut ba ngi donkam ban wanrah kloi kloi ïa kane, ban review bad ban revamp, khnang ba ngin ïohi ba ka jingmyntoi kam dei ïa ngi u Khasi, ka jingduhnong kam dei ïa u Garo, hynrei ka jingmyntoi ka dei ïa ka state. Namar ngi la ïaid 50 tylli ki snem, ka state ka jong ngi dang sah khyllung khynnah, ha kaba ngi don tang ki politician, ha kaba ngi don tang ki MLA, ki MDC, hynrei ngim don pat ki nongïalam.